Te mynta ngan wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana lane ïa ka story shaphang kine ki lai ngut ki actor kiba pawnam hapoh ka ri India bad hapoh Bollywood, ïa ka jingak film ka jong ki, kaba tang katto katne tylli ki film kiba kine ki actor ki la pyndep ïa ka ban ak ïa ki film ki jong ki. Bad ha kane ka por kaba mynta nga sngewkwah ïa ka ban wanrah ïa kine ki lai ngut hapdeng jong phi kum ki nongkyrshan na kaei ka daw kaba pynlong ïa ki ba kin ïehnoh noh ïa kata ka kam ak film ha ka jingim ka jong ki. Uba nyngkong u dei u Sonu Nigam, uba ar u dei u Faisal Khan, uba lai u dei u Chandra Chur Singh. Kine ki dei kita ki lai ngut ki actor kiba pawnam bad kiba la ïehnoh noh shadien ïa kata ka kam actor bad ka kam ak film ka jong ki ha ki sngi ki por ki ïa kiba la leit noh. Te mynta ngin ïa phai ïa u Sonu Nigam, balei ba u ïehnoh noh ïa ka kam ak film ka jong u. Khyndiat ngin ïa phai, une u Sonu Nigam u dei ruh uwei uta u nongrwai uba pawnam bad uba la don bynta ruh ïa ka ban rwai ha ki film kum ha ka Kal Ho Naa Ho, ka Agnipath, bad ha kawei pat ka film kaba nga sngewtynnat, kata ka dei ka Mon Bajwat, kaba dei hangne hapoh ka jylla ka jong ngi bad hangne hapoh ka ri Khasi kaba ïeit eh ka jong ngi, ba une u Sonu Nigam u la don bynta ïa ka ban rwai ïa kane ka film ïa kaba la pynïaid da u Pradip Kurbah ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad la ong une u actor u la don bynta ha ka Jaani Dushman bad ha kiwei kiwei ruh ki film, nga lah ban ong ba u la dep ïa ka ban don bynta ha kiwei pat ki film. Hynrei ngan wanrah ha phi tang ha kane ka film Jaani Dushman kaba la don bynta lang bad kiwei pat ki actor kiba pawnam kiba la ak lang bad u Sonu Nigam ha kane ka film ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad khyndiat kaba pynlong ïa une u Sonu Nigam ba un ïehnoh noh ïa kane ka kam ak film ka dei na ka daw ba u kwah ban pynkiew stet ïa kata ka jinglong ka jong u ba u kham sngewtynnat ba un long uta u nongrwai ha ka jingim ka jong u. Bad u dei shisha uta u nongrwai uba pawnam ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad une u Sonu Nigam u don ruh ïa uta u ryndang uba sngewtynnat ha ka jingrwai ha ka jingim ka jong u. Bad la ong une u Sonu Nigam dei nalor kane ka bynta ka pynlong ïa u ba un ïehnoh noh ïa kane ka kam ak film, namar ba u kham sngewtynnat ïa ka ban shim bynta ïa ka ban long kum uta u nongrwai. Te mynta ngin ïa phai ïa une u Faisal Khan. Une u Faisal Khan u dei uba shipara bad u Aamir Khan. La ong une u Faisal Khan u la ak ha kawei ka film ka Mela, bad u la ak ruh bad une u para u jong u, u Aamir Khan. Bad ka pynlong ïa u ba un ïehnoh noh ïa kata ka kam ak film ka dei na ka daw ba hadien ba ki la pynïaid ïew ïa kane ka film Mela, ka mih hapdeng ka jong ki kata ka jingkynad kaba khraw bha. Bad une u Faisal Khan um kwah ban pynsngewsih lane um kwah ban pynthut ïa u Aamir Khan, u para u jong u. Bad u kwah ba u Aamir Khan un dang kiew stet ha ka kam ak film ka jong u. Bad une u Faisal Khan u dei uta u nongshad uba pawnam hapoh ka ri India ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad u dei ruh uta uba la jop teng ïa ka show kum ka Dance India Dance ha ki sngi ki por ki ïa kiba la leit noh. Bad la ong ka daw kaba pynlong ïa u ba un ïehnoh noh ïa ka kam ak film, u kwah ban pynïar ïa ki tnat treikam ki jong u ban seng ïa kita ki tnat ai jinghikai, ban ai kata ka training khamtam eh ïa kito kiba kwah ïa ka ban shad bad ïa kito kiba don ïa kata ka sap ka talent ban shad ha ka jingim ka jong ki. Bad u don ruh ïa ka ban seng ïa kiwei pat ki bynta ki kam ha ka jingim ka jong une u Faisal Khan. Bad dei halor kane ka bynta ka pynlong ïa une u Faisal Khan ba un ïehnoh noh ïa kane ka kam ak film ha ka jingim ka jong u kaba man la ki sngi bad haduh kine ki por kiba mynta ruh um don bynta shuh ïa ka ban long kum u actor haduh kine ki por kiba mynta. Te mynta ngin ïa phai sa ïa une u Chandra Chur Singh. Une u Chandra Chur Singh u wan na ka longïing longsem kaba bit kaba biang, u wan ruh na ka longïing longsem kaba ki briew ki ithuh khmat ba ki briew ki ithuh lut ïa ka ïing ka sem jong une u actor, namar u kpa u jong u u dei u MLA ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad ka kmie ka jong u ruh ka wan na ka ïing syiem ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad ka dei ka longïing kaba don burom, bad ka dei ka longïing kaba tip ïa kata ka jinglong jingman ha ka jingim ka jong ki, kum kata ka bynta, kum kita ki briew kiba ngi tip, kiba long kita ki briew kiba khraw ha ka jingim ka jong ki. Bad une u actor la ong ba u la ïehnoh noh ïa kane ka kam ak film, la ong ba u la mad ïa kata ka jingshitom ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad lada ngi phai une u Chandrachud Singh, une u actor la ong ba ha ki sngi ki por kiba la leit noh u la pyndep ruh ïa ka jingpule ka jong u kum u IAS, bad u dei ruh u briew uba khraw, nga lah ban ong. Bad um poi kynmaw ei ei ruh em ba un long uta u actor uba la don bynta ïa kaban ak bad u Shah Rukh Khan ha kawei ka film kaba ngi tip ka kyrteng ka jong ka ka dei ka Josh. Bad ha kiwei ruh ki film une u actor u la ak ruh bad kiwei kiwei ruh ki actress hapoh ka ri India. Bad la ong une u actor, ka daw kaba pynlong ïa u dei hadien ba u la mad ïa kane ka jingpang ka jingshitom, ka pynlong ïa u ba un ïehnoh noh ïa kane ka kam ak film ha ka jingim ka jong u kaba man la ki sngi. Te ha kane ka por kaba mynta ngam don shibun ki bynta ïa kaban wanrah ïa kine ki lai ngut. Hooid, nga wad bad nga peit ïa ki khubor kine ki don hala hala ki daw ha ka jingim ka jong ki, ïa kaba ma ki kin ïehnoh noh ïa kata ka kam ak film ka jong ki ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Te ha kane ka por kaba mynta nga kyrpad ïa phi kum ki para doh ki para snam ba kumno ba phin kyrshan radbah ïa kane ka channel ka jong nga, ba kumno ba nga nang lah ïa kaban wanrah ïa shibun ki jingïathuhkhana, ïa kaban ai kata ka jingpynproh ïa ki jabieng ki jong phi ha ka jingim ka jong phi kaba man la ki sngi bad man la ki por ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ruh. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.